Ka seng National Congress Party ha ka 22 tarik mynta u bnai Nohprah 2022 ka la pynbna ïa ka kyrteng jong u Bah Danison Kurbah ban ïa aireng na Mawphlang constituency sha ka election 2023 sha Meghalaya Legislative Assembly. Ïa ka kyrteng jong u Bah Dani la pynbna da u Working President ka Congress u Bah Pynshngain N Syiem ha ka jingïadon ryngkat lang u Bah Ronnie V Lyngdoh, ki nongkitkam ka seng Congress Mawphlang Unit bad kiwei kiwei de. Ha kane ka sngi la pynshongshit shuh shuh ïa ki paidbah da ka jingrwai na ka Kong Batei Thymmai Nongrum. Khyndiat por ngi ïohsngew ïa kaei kaba jia ha ki snem 14, 2014, 15. Mynba ka Bri Hynñiewtrep ka sngewthuh ïa ka jingeh kaba ap ïa ka jaitbynriew, ka jingeh kaba tap ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei, ha kaba kawei na ki customary right ki jong ngi la pyrshang ban knieh jubor da mano re mano na ka jaitbynriew jong ngi. Ngi kynmaw ha kato ka dorbar bah jong ka Bri Hynñiewtrep la mih da ki lakh ki nongshong shnong na baroh sawdong jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Ngim lah ban klet ïa kaba kum kata ka jingeh. Ha kaba ngi la ïohsngew kaei kaba jia kaba la leh da u Doctor Mukut. Na ka seng Congress, ka party Congress, wat la u dei u nongïalam jong ka party uba ïalam kum u Chief Minister jong ka party. Dei ki nongïalam jong ka party kiba ka mynsiem ïeit ri ka jong ngi, ka mynsiem ïeit jaitbynriew ka jong ngi, ki ïaklet noh ïa ka party ha kaba kum kata ka por.